Na kabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u antor news. Lay phi baru kini kilong ki khubor bam ta kasngi. Ka jingkhynñiuh jumai ka khlaiñ bha ka ba nyo point nyo magnitude kala lynshop ya ka nongbah Mandalay Myanmar ha kasngi palay. Ha ka ba ki jingkhynñiuh jumai ki layo sngo hadu ka nongbah jong ka Thailand ka Bangkok bat ka nongbah Chiang Mai ka badan chapang shathi. Ki video kilami ki ba pin I ka jingjulor ka bajur hakalang ki artuli kiri ka wei ka clip ka pin I ka wei ka jingtei ka brang shna ka balatua ha ka yo chatu chang jong ka Bangkok kat ba ka wei pat ka pin I ka jingking ava ka ba paunam ka ba pin ya so I ki than ava bat sagaying jong ka Myanmar ka balaham hadu menta ompat shemla ai jing maham halor ka tsunami ka jingke jumai ka bajur ka ba 0.7 magnitude kala lynshop ha ka than sagaging jong ka Myanmar tang hadin khat 8 minute hadin ka jingki jumai ka baningkong